Kristeng kupa berkun aman sim bakuit amen. Kamen ka param ta kasingit pusan halor ka gospel kat komunikas nong ka ba ar kitikot ar pu prahadu lai pusan u Simeon ula kentup ya u hala kiksangti bad ula aingu ya ublei menta ko try mila pendep yala kakular mila ban pelat suk yala usyakri dala kikmat ngala yui ya kacing pen im jong me kaba mila pen kre hakmat kipai benriu baro kajing syai ban kedau lenti ya ki gentil pada burom ya kipai Israel jong me kikmi kikpa ukunlung kila lengok ya ki ba u Simeon ula kren syapang jung u Simeon ula kerku ya ki pada ula ong ha ka Maria ka kemi jung une u kunlung un kelalong kajing penjot ne kajing penim ya bun ba ha Israel ulong kadak nau blei ka kibriu kin le persya kumta en pen pau ya ki buai bari jongki bad ka white lam ka jing skosi kan tung selot ya ko donot jongpi ka gospel jong try ka jingero ya me ko Chris kon men ka para ka ne sngi ka ba ar jong ka jing pen kre ka benta ka sngi burom jong ka Maria ka kemi bas ngosi ka kadai kasngi nyau tarik benai September kasngi sisngi shuaru ya kasngi jingkai ka Maria balai sai pratarik ikan mau si kai jong ka Maria kan ne kasngi in pusan ya kini ke jinto ba labu da u Lukas pakoi kikimi kikpai kila lengo ya ki ba u Simeon pula ong ula keren syapang jong u ki kita ki ba u Simeon ula keren syapang u kunlung Jisu haba ka Maria ba Joseph hadin para sngi jong ka sngi balakai u la lidra sya temple na ka banta ka thok ka jer di kam tam yakine ki tin ki ba u Simeon ula ong kajing syai ban kedau ya ki gentil ong dala ki khmat ngalai i ya kajing pen im jong me ba u Jisu ba u Simeon ulai i ya kulum Jisu u Simeon beradab do mensim ko wang dala ki khmat ngalai i ya kajing pen im jong me melapen kre khmat ki paj bendri baro kajing syai ban kedau lenti ya ki gentil kemud Jisu wan nak banta baro ki beriu gentil kemudian tak kijaj beriu baro om tang nak banta ki ju ban pensyai ki gentil namar ki badan hak jing syai ki dei ki ju kede ki pat Israel maru blei ulejit kerpang ya ki jaj penriu Israel hade ki gentil ki dan hak jing dum bagi jing wan jing Jisu kalau mon pensyai ya ki gentil di kilalongo ya kini ki ketien kan jong u Simeon te enrei syapang u Jisu u Simeon ulaong u neu kunlung un kelalong ka jing penjot ne ka jing penim ya pun ba ha Israel ulang kadak nau blei ka ba kibriu kin le persya te kene ka jing wan jong Jisu ban long ka jing yale persya jong kibriu haba u Jisu ulawan ngisim ya ka ba ya dei bat kane na ka gospel kat kumu Lukasil nong khat san khat ka nong ka khat ar khat san puwe pitarai bangalawan lam ya ka jing suk ha ka pertei long Jisu om de ke jing suk
ngai tu ba happy Henry kajing ya pai nadu menta ki sangot hayeng hasem kin ya perjumut laingot kin percaya arngot percaya ya laingot ba kumta terter upteng hayeng hasem kadon kajing ya pai ya pra nakadau jong ujisu ha kitab Isayaru ni Shem barathok lupa syapang kane ka jing wan jong jisu bat haba nu jisu wan ke banjia kitab Isayaru tu lupa nang wapra khat lai khat sau an pule Henry tang ya utrai kipai phidei ban yau ubakoi tang ya u phidei ban ting buram tang ya u phidei ban singutrim mau ulang ke tempel bat umau jentut umau siang ban penkelon ya kiying Israel baroar ke jenriam bat usruya ya kinong Jerusalem bun ba kin sa jentut dau dikene kade syapang uni Jesu ya uba u Simeon ula keren ya thu lupa nadu bo Jesu udang khunlung ke jing i lupa jong Simeon aba ula dap do men sim bakoi ti kumno ni sajen thut bat ngin cakelon nakadau jong Jesu namarba kanega dekhot bekhat lai jong kalonong ke pra kitab Isaya ke batai sayangi Henry tang ya utrai kipat phidei banyau bakoi tang u phidei ban ting buram tang u phidei ban sngotrim tila dangim don ya kini mo kajing nyau ya utrai ubakoi kajing nyau khoi kajing mane tang ya utrai kajing ting buram ya u tang ya u hang ne au tang ya u dei ban ting buram tang ya u phidei ban sngotrim tila da ngim le kumne ngim sngau kumne ya utrai ublei ti kene kajing wan jong Jesu kalong kajing penjot kalong kajing thut yangi teman kata ti akan dikasih tongin ya lek sha uni Jesu pediang ya u dengan kajing wan jong u kenang ba walada don kajing ya sungo persyak namar kajing nget baskem jong ya Jesu Henry ngin sayo ya kabainong na utrai hi Jesu ulaong gospel kum Yohanes long khandai kholai khandai ngalawan syakan ke perthei ban pen ulong ya ka saindur ublei pa kimatla kindu bioi pat kitu kibayo i kindu matla ti hangne kane ka peteng suju ya kane ka ju bayad ya dei pat kane ba Simeon ulong pang Jesu hakane ka gospel kat kumuru Yohanes khandai lai pu khandai ulong kumne ba ulawan ka perthei ban ulong ka saindur ublei ke kata ka saindur jong ublei ba kimatla kindu bioi ti kiba don hakari jong jingdum kemudian ki gentil kindu bioi bad kitu kiba sngau start ilade ba ki sngau ba ki don hakari jing shai pose kilam kiba matla ta jing ong jong Jesu berkata ba ngi pidiang ya Jesu ba uwan ban pendep ka saindur jong blei na ka pantaban pen imengi te ngin sayo i sisa ya ka jing sai jong utrai nangta umta en pen pau ya ki buj bari jongki na kitu kiba sngau ba kilong kiba don ha jing sai andre pose ki kam jongki kilong ki badum ki kita ki kam jongki pa srim ka jingdum en sapen pau namarba ya kaya dei bat ya kitu kijing keren penrem jong Jesu ya ki parisi ki sngau ki khamlong kerpang pan ya ki wipat ndrei pose kilong ke baya lam tin lenti kilong ki matla kilong ki matpe ditongin ombut ya kinuksa bakum kita ki briu
kiba sngau start ilade ba sngau hok ilade ki we berkat ki di nong pop di berkat ki di bom tip blake bom tip ain bom tip rukam re kadonot kiba sngau ret kadonot kiba dap da ka jing sngau si na kapanta kipap kibangle persaya ublay kata ka ba ublay kham sngau ba ngata kawai lam ka jing sngau si kandung selut ya kadonot jongpi u la keren kerpang ya ka mariati sudi kadonot ka badung selut ya kadonot jong ka wailam kadung selut ya kadonot jong kamaria di kamaria ru hakane kam melait kumpa ujisu siam lalait na ka jing syak kentai na ka bat ka bukut ka poi ka jing shala ben jing syak kentai ben na ki bayi ngasem la jong ki briu la jong para snong para thau la jong kamaria kam lait na kita ka jing sngau jong ka kam lait yakine ya ka ba ujisu ulale makar kadon bentar lang na ka jing long bala kerku jong ka kemi jong utrai kane ya ka ba kamaria ka long haka mo kata ka briu ya ka ba ujisu hi ulaong usuk kitu kibas yo sngau la ni ka ba skor ya ka tien jong play bat kiba rakhe ya ka di haba uji sukran ku kini jajing keren kamadin enda ulale yalam kini ka teu bha khamtame ya ka maria di maka ka ya dei bha pat kani di ya ki jing sngsi pa maka ka ya kendu kidi kiju ki jing sngsi ki ba uji su u ya kendu ha ka jing im ka jong u di nomor kata ya kani ka jing kan mau ba jing le buram jengi ya kamaria ka kemi pas ngosi kemi padap jing ngolem kan ya lam yangi sya utrai ubadei uba lakit ya ki pop ki jengi ula sya sidang wala da ulong mau jentut namarba ulong uta u maudong jong ka jing suspa jengi jong ka jing im jengi siti sya kinong rom nong khandai dekat lai pulai hakmi ngabu hasion ya umau jentut umau siang uban penkelon yaki rejar ubange jau onom syale rai terima kata kene ke ba simru na ka kitab Ezekiel kitab jong mana tu lupa Isaya ka long paru prar khot khandriu rejar ubange jau onom syale rai terima kata kumba ujisu ulajab ya ka bor jong ka jingdum ta ka jing pat chung hadin jong ka ding phna tingiru ada nginget chau ngin om sha le ran ringkat pat ka maria to ngin le shau jisu siti sha banikong sekinong koren nong iwei dekat arpulai ngite ngipun bena yo kris halor ka ding phna ka kubor ka ba pentut ya kiju pat ka jing paubit ha ki gentil wakane kade kata keba mangi kumki kristan ru haba ngilai banyarlap yo kris kene keba ngiru ngia kentu nama kata kamaria kan nyarap engi pangilai ban penpena ya ujisu belasa narpena kajing paubit hakamat jong kijentil kibom tip ya utrai pat kibom snguthu ya kajing wan jong utrai ban suspai ni itu kamaria kan nyarap yang iwe ha kani ka jingjat enti jungi hanek pertei ban poi sya ujisu en yoro try Yesus Kristus junam la junam amen ha keteng pa urkun sim bakui amen